problem of infertility in Northeast is increasing day by day, and the list of causes is quite long. The common causes we see in Northeast are stress, advanced age of females, male infertility factors like smoking, alcohol, hormonal causes like PCOS, and other medical problems too. At Janitva, we understand you and we are always here to help you to build a family. Kajing beteng ke Shillong Municipal Board pan kanrai kikot kisla ke jitrik unaitung ya kinong demadan akan dailat kalapen bitar kinong demadan bat kalapen long ki banwantor sha secretariat akan step habayo benekran bo general secretary ke Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association uba S Thaba ulong bagajing wantor jengki sha secretariat kalong ban penpa bagajing persha alor kajing bambuat ya ki an daka Shillong Municipal Board Uba thaba ulong baga association kadawa ban khot kerki ekjingelang jeng ke professional town vending committee daga bappa baga ne jingsa mi license kinong demadan kandailat kamdei keblale kat kumki kendon hilapen pau babon nakiba dia madan kibayo ekne license kidi bamdei hok ban yo kat bagi badi hok ban yo apat kim yo Hagani kejingwan tor kinong demadan sha secretariat kilayang hagani kejaka la katukane por ndai namar kejing bempatiau ke sarkar ban khot ekran kle prano na hagani kejaka berniam ru bikin sepenlong da kejing yalang ba kejing yaki ke betung ya Berat ya kat pamani ladon dekat TVC hi kan rai. Kamu lagi kilap penbet yang kini kertan ni kita nomor pun kasih pak yo ya kasih ubi ni. Hoi, nomor balik ngi ya persang yong. Ho. Kum kinong song jong kari India ngim laban khang ki laban bala hanoro. Han rekat kum ka holding capacity ngi ong pentre kam swa tang ye ki Meghalaya epic. Namar kandal dapat sibuk ladaki ai klumar nadu ka ningkong hi ka ban sam COV ladaki ai klumar kin yo gitu ki bamdei kini ki badai hopat syai hin bu daladan kata jaka kadang pahu te second round sampai ken kita ki non Meghalaya epic ro lada balong rei ngi tengi ong ba ki diban ka exercise baningkong ka diban ya cha ki Meghalaya epic ki nong snong ki diban yo syai ka hop ka jongki Asyik, menen kasih deh. Hak tu kecil hi, tapi yang kami kau yang kecil kena bapia daya akibat celaka. Bapia betul galor kami. Pechane ka jingkan no ale nakapor sakapor ki nong di madan kadon ba ka issue hane ha pa jala jangi bon ba ki issue ki ka issue jong ka health pio hi ki sarkar hospital mentala da phile sim dawai sifoting kai by slip te tom lele inkia hanre the rest pat hadin nado ka test nado ki dawai nado itharnia ru ha ban thiet sabar ya ka health mano judan bania karen ka ya ka traffic ro ka jing bun ki kali ka jing mi ki kali ka jing mamte lakam ya kata ro mano ban kren ka education kala akhir palat bani ka biharu ya kata mano ban kren balai ki pajma jing kim sauthu baka issue kam dai tang ka issue jong kinong di madan ka bun ka issue bani kren hane ki baro manta kinong di madan bakli ban penang pen sta ki khon mo ka education manta ka jing puli puthi katno ka jing rem re jaka ba ki way kin support bakin yo puli puthi re ki support man ya kini ki beri ki bapan khanya Kai participant di mana ka association ni kasi siyem berpenting kena bagi barjala di bawah di bawah hak kaniyo deh hak teh jaka kita te lakam ni pun gini mbak ngan bataya phi bangi hi nak association nadu ki member TVC bat kumju mangaruhi nakapor sakapor ni syong ban lada don kini kita iru em ni sy pentip bangi ru ni sim bentalang kenang ba ngingila ban itu dot mat ladangi itu ya ka kerteng ro ba ini indai namar man kani ka sengga jongi ka basapryang baro ko ka sorslong dai man laki area wise ni don kita kinong di khmat bangin ya paitu bato ki hato ki dei nem kita ki janwin nata ka daw ngi pentikna be ba ya ka sarkar ngi ban singi ban pat ngi address daki sithi man laka porba ka katkum ka jingtrai kam katkum ka holding capacity phidei ban pentikna ban yo swaki Meghalaya epic Bakim pun setia kari kom pentrai kam deko ya kaan
kabadai ban penbet ki kam ki bedai baki nong de madan hendrai ki ba don haka bor kita ki nong mikmat jongi kim patiau hi tingi ngin hapsim hi kata ka jinga hi ba ya kaan haka rukom kabadai ban pensno bat nang ni sakmat min kapen ting ke jinga hi jongi namar ka ki jing dawa ru ki debe halor ka nong rim jo ka an ba ka hok ti ni hap elet ban pen kre ban kam pen ting kan ni ka jinga hi bat menta ki bon ki baya shuya tap ki dukan ni ha jaka jong ki kamlong safe ki tiar jong ki ti na menta ka si ni la ya rai bangin ya le biang shi ki dukan khnang ba kam nam dan kan no ga jingja ki mar ye handai kandon ru ka jing pen kre ban kam ai ting ya ka jing ya ki hadu ki ne yo snow ya ki jing dawa ki jongi ka government ka snap men thi ben bat ka jing dawa jongi pitip ni ong ba ka di bandon ka emergency provisional town vending committee meeting na mangiling ngili ki khot jakato klam ai jing bet bekin le to ka jing khanra manin te ka shong ha chairperson ban khot ka meeting handai hadu mentai chairperson ru badai CEO ru jong municipal umpat pentip bat ngisong thu ru le si ba kani ka dikabut te ka jong ki na ba ka urban affairs ba ka municipal kin hab ai jubab la sisni hakot halor ka wai pada kes ka bayadai baka traffic ka bayadai baka jingkap nya kali ka bayadai baka traffic hindai ki kwa ban na supeni pada baki le halor kata da ka bakhan rai ki nong de madan madul mapi itu ibenta lili bapet menen ka bamia ni ka traffic hinturu te semua tu hi baka ne ka but jongki bakin yo tamasha bakin yo pen isha court kan hindai mangi hakot rungi la thep ki court kisla pangin ya khon dadangi hab ya khon shadu sha yeng shari supreme court ru ngila kloi ngila ready lupa te compare kata hindai ngimnum sha bakin pentri kam ko ya kan dalai lo